Ka MS Datori kasi futsal kawadra syapi kijai jingbam tenrai ukasi ki babunjai bun rukom nadu kijai jur per ki do babunjai ki umso na kiso bala tunghi hakper ki babunjai bun rukom ki do bat kiwe lada bikwa ban mat ki jingbam tenrai naga MS Datori pila ban phone ne WhatsApp shangi haw number pra nyau lai not kendai lai nyau kene kedukan gede kebedan halut kasrukba National Highway 6 ha umso nong kerai Ribui District. Kat baga jinge shat ye kemen kidang ye songshit baha baro shimit ha gawe ke jaka ye lek kemen lek soba ha gowa kendit ki breu kla shudu no la ga jong ka jingem kumba arpsan ngut ha gading ka bla plu kan san kat kum na ki kubor la ye tu ba arpsan ki breu kla shudu e la ga jong ka jingem bat palat san pho ngut ki bla men sau jur bha ha ba gading kala bam singam ya ka jaka ye shat ye kemen ka jong ki ha gawe ke klub hanot gowa Batla suba bakte ke jingkem ding ke day na ke jingtei jong kitendong le ershet jingshet ha ka shiting senya jong ka sing sai jain de ka step herngap jong ka sing ublei ketika ding ke bela jubor bah kala bamdu ya ka Romeo lane club ha baga ka bade ke jaka ya shatmate ka bapau namba ha ka snong arpora bat ke badan tang arpsan kilometer na panaji Henin ha ka por shiting senya u director general of police jong ka gowa yetu baga jingjia kadai ha ka por khat ar sau baje shiting senya Hak bagi pulit kila yo ya ketika kubor jong jingjia bat marmar kila her bat ki kali pelip ding ban yarap ya ki basya thang ha ki tilik ding bat sa ki pulit bantek lakam ya ketika jingkem ding kepala jubor hadu kata bat kila la bantem ya keding ong utei uhe pulit ketika jela mata ka step ki pulit kila pentikena baka ding kala bamdu arpsan ngut ki men simbreu bagan top ya sangut kinong wan syangkai pertei ki banabari bat sa ka sangut kinong trei jong ketika klub Kan basah nyungut kidai ki bempat lah setia bantip kerteng.